Tang nagadaw ka jing ilakay para kana abat kapor ke bampoy perkat. Kila ngut ki habret kila du no ilaka jong jing em klem na poy perkat. Bad day hadin muskum ke ba kila ilakay para kana ula kem ding kensan hadu ba kila du senon ilaka jong jing em na ke jing plu jong ni uskum ke ba. Kini ke jing ja besngosi kila ja ha ke jan miet sngi balang ha kapor arbje ye jan miet ha ke snong kli tro ha ke distrik riboy. Kumbali jing tip kini ke jing ja kila ngut ki habret kila du no ilaka jong jing em bad uwe pat u habret ula laj em hadin balayo ban mi no uskum ubagi la kai prakana ki arngut ki baladu la kejong jing im ki kentop yau kun senrap balakha lai snem tam bat wei pat uba ar snem tam bat uni we habred balalaj empat uladan saus snem tam le thu ru bagini khna ki la kai prakana hapo jong ne uskum kba bo weni ki khna ubaladu do la kejing im ula wiang ding ya uskum kba dau ding kendok jeng proj bat di namar bagi dan cepo jong uskum ba kim shem lala ban mino sabar ba kading ka balak lang no uskum kalayo ban bamdo yaki halor kene ke jingja le jing tibru bagi bor pulet na riboy lehar mardor kene ke jaka ban penlong ye ke jing toket halor ke jing du ono kini ki hapret ke jing em ka bari na ka daw ke jing kem ding jong no uskum bat igini ki hapret la plat no na ke jing le post mortem ka bari hadien bagi bahayeng ki lapan na ki bor senchar district ban plat agani kani ke jingja ke basngusi kala pensusi om tang ya ki kimi ki kpa hendrai kelawan ra ru ke jing susi ya ki bahayeng bahasem bat ki pat ba no shoshnong baro